Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, U Blei jong ngi uba im, U Blei uba khuid, U Blei uba shisha, U Blei uba dap ïa ki jaka baroh, U Blei jong ngi uba nga ngam artatien, ba me sngap bad me sngew haba ki khun jong me ki duwai ha ka kyrteng U Khun jong me Jisu Khrist. Kynrad Babha, ngi wan ha kane ka por, kane ka khyllipmat jong kane ka sngi, ryngkat ko Trai ka jingsngewkhia ka mynsiem na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew Trai. Naba ngi don hapdeng ka jingïaleh ka thma kaba jur ko Trai, haba ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei ka la sdang ban ngam. Hynrei ngi ainguh ïa me ko Kynrad Babha, ha kum kane ka khyllipmat kane ka por, me sei ïa la ki jong ki briew ko Trai ban ïathuh sha ka pyrthei ïa ka jingdonkam ka synshar khadar kaba khuid. Na kata ka daw ko Kynrad, haba ngi shakri ïa U Blei uba im ko Trai, U Blei uba long ka bor ïa ngi, Kynrad Babha, ha kane ka por ngi ngeit bad ngi shaniah ha ka jingkular ka jong me Trai. Kumne kum u paidlang jong me ngi wan ban pyndem ïa lade. Namar Trai ka jingkular ka jong me ka ong, lada ki briew jong nga ki dem pynrit ïa lade, ki duwai, kin wad ïa ka khmat jong nga bad kin phai noh na ka lynti bymman jong ki, Trai ka jingkular jong me, me ong ngan sngew na bneng bad men pynkhiah ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Trai Babha, ka ri ka jong me hangne ka donkam ïa ka jingpynkhiah ko Kynrad. Trai, ki longïing ki longsem, ki shnong ki thaw, ka imlang ka sahlang ka donkam ïa ka jingpynkhiah ka jong me. Dei na kata ka daw ko Jisu, nga duwai ha kane ka por, ïalam ïa ngi Trai, khamtam ïa kane ka kam election kaba sa shisha ha sngi, ngin thep noh ïa ka vote. Bad Trai ngi ngeit, ym da ka buit, ym da ka bor, ym da u pait ïa bom, hynrei da u Mynsiem u jong me. Trai, kum ki shakri ki jong me kiba me phah na ka bynta ban shakri ïa ka jaitbynriew, ngi pyndem bad ngi kohnguh ha ka jingïalam ka jong me bad ngi shaniah ha ka jingkular ka jong me. Namar ngi tip ko Kynrad Babha, khlem pep men sngew na bneng sa shisien ko Kynrad, bad men pynkhiah ïa ka ri ka jong ngi. Ha ka kyrteng u Jisu Khrist uban ïalam bad ngi ha ka jingïaid lynti ka jingim hangne shakhmat, nga duwai. Amen. Khublei shibun ïa phi, Ma Nehemiah Lamare, ba da ïalam ïa phi ha ka jingduwai. Hooid, skhem em ïa ka jingngeit kaba pher kaba pher. Hynrei ka jingngeit jong i ka dei ïa uwi donhi U Blei. Uba u ïa lynti i ha kane ka jinglai jong i, u ïaleh pyrshah i ïa ka bor jong ka jingdum lyngba ka synshar ka khadar. Khuid lang ïa phi waroh ki paid nongkyrshan, ïa kumno phi ki jingduwai jong phi ïa ki yung ki sem ki jong phi. Na bynta ki nongïalam jong i, kamjooh i ki candidate ha Jaintia Hills, wa Khasi Hills, ïoh ïa ka jingjop ba em burom. Ine waroh ar ïew ïoh ka da ka bor bru ka jong i, hynrei da ka bor jong U Blei donhi wa ïew ïoh. Te shuwa u poi sha ka jingklam vote of thanks na u Ma Andrew Shullai, ne ïa nga shi kyntien ar kyntien ha pyrshah da pyrdi jong phi. Paralok nongkyrshan ba maya, sa ar sngi donhi u poi ka sngi u thap ïa ka vote share ka jong phi. Hapoh kine ki shi sngi ar sngi da wan ki eriong longtari, ki pynbeit ïa phi da ki spah da ki hajar ka jong ki. Tangba ki paid nongkyrshan jong ka VPP, ka man ki da ki kot na kyntai da shynrang, ki wan kylleng da lei lei ha kata ka eriong longtari ba pynbeit ïa phi. Sa ïa ka nongrim jong ka VPP, haduh u poi ka sngi 21 tarik u thap ïa ka vote share ka jong phi. Hei tu ka dang khnang ba ïoh ïa ka jingpynkylla dur, u pynim pat, ban pynroi pat, ban pynkylla dur pat ïa ka